Halor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang, Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. Kublai pi baro bani piang subhai pi syakani ka program ka kerpang halor ka kwat kia kani ka program ka ban ai jingpin shai halor ka jingpang opera per ki bakta yangi henre ka bang nila pat ban kiar kadon ka jingma ka bahari ka bapur suki ha ka met jongi ha ka bayade bat ka jing sapriang jongki non communicable diseases ni ki NCDs ni kita ki jingpang ki bam ya bin kini ki kenthop ya katu kat ni ki jingpang kum ka Jingpang do nu ni ka heart disease ka Jingpang BP ka Jingpang shini ka Jingpang cancer bat ki weipan kum ki Jingpang ki basapriang ki non communicable diseases kim sapriang na uwei ubrio sha weipan henrei ki ship yaki million ngot ki jingim man lausnam hakeleng ka perthai dei na kata ka daw ba ka jingpet benia man la ka por kam dei tang ka bakong san ka long ka ba pinim ya ka jingim Lengba kani ka jingakran ngin satwa jingmut na ki riu shampang kumnu ka jingpin sngau thu bat ka jinglap kloi ka la ban pin ka lalon ka koi ka khia jongpi bat le si ka jingim jong u ni ka briu ka ba phi i ka la ban shong ha ka e ka ba pintim menta ka mien na ka lenga channel ka jungi ni ju warlam se phi ki ni ka program ki ba fer khnang ma kan long ka jingmen toy na ka banta ki ni pa ba ju ka ni ka chala ka jungi but menta ka sngi ni kran halo ka we ka phang ka balong ka phang ka ba ko dor tam ha ka jing im jungi i we pi we but ka ta ka de sha phang ka jing ko jing khya ni ne kran sha phang ki NCDs ni kita ki non communicable diseases ka tu ka ni ki NCDs ki ba la kan roi ba ka ni ka ka jungi la ban ong ba ka de kum ka Jingpang cancer ka Jingpang stroke ki Jingpang shini ba ki we de ki cha Jingpang ba ni dan ro hang ni rengkar ba ni ki ri sham phang ki ban pasat jingmun khnang mangin la ban yo jingtip khamnia halok ni Jingpang bat ki e ki lat klinti bangin la ban yada yada di na ki Jingpang tingi pyang subhai pi Dr. C yang rai but kumangi tip ru PDE joint director mo jongkanika health services MCH and FW but kumjo ru rengkat ban ni dan ru ye iba teni khongrang jam ibri SPO jongka NP NCD NHM Meghalaya tingi pyang subhai pi baro mut share ni program ko jongi mo tingi ngungu riskat dei bapla longki bakloi bangin yakran halok ni ki Jingpang ki bang ikin rei bha hakani ka juk ka bamta ti ha shwa bang sedang ni ki jinga klik jungi ha ka bayadi bang ki bamta nga kwa bapni thu kham ha yara di mo sheki pai ba ki pe yakani program ka jungi ti sang shne I doctor Kublai subon Juliana kublai subon yaki parlok baro ki base ngap ti ka kerteng ka jonga ka de I Dr. C yang rai ngade I joint director jong ka Directorate of Health Services MCH and FW but ngalong ru state nodal officer jong kini ki CPHC kamut kini ki facilities ki jong indai ki belong hapo jong kini ki CHC ba kini ki district hospitals ti bat ngapet ru ya kini ki non communicable disease but ngapet ru ya kini ki ya ka elderly health iba kublai shibun kong bat ka kerteng ga jonga ka di technical khonang jam bat ngadi public health professional ngala pandep ka master of public health na Prasanna School of Public Health Manipal bat ngala don bat ka National Health Mission kum SPO la Prasnem bat menshang la don nang bat ka National Urban Health Mission bat ka jingtrai ga jungi ka dei bat ka ni ka National Program for Non Communicable Disease kum jo rungi pe ka ni ka National Program for Healthcare of the Elderly ka badi ba ki youth men bat kum jo rungi don ni ka palliative care ti kumba na ka jingbasu itu jong pi mo yara ding su ba pilong ki ba shampang ba ha ka bayade ba kani ka benta ti min sedang hero ikani program ka jungi da ka jingkili ka ban kong kumbang itip bangin yakran shpang kani ka non communicable diseases ti nga kwa ba I doctor le si penshai khandiat ki kita ki non communicable diseases kat kum ka jingpet ka jongi habangi le serum senang de ki tangpon hi ki bre ki bampat so tho e kani ka jingpang ti NCD lene non communicable diseases ki dei ki Jingpang ki bam yobet kimlong kum ka TB lene ka malaria
lana ka leprosy kitu kidi ki Jingpang ba yabet tikini kidi ki Jingpang ki bam yabet but khambon sen kidi ki Jingpang ki kta e ki do jam ki jongi ki badan hapo ka mat ka jongi te naka program ko jongi ngi kham sim kya ya kani ka hypertension kata kamot ka jingkiu ha kani ka blood pressure hapo ka mat ka jong ki breu nang ta ka baar ka ka diabetes lene ka jingkiu jong ka sini hapo ka mat ka jongi but kini ki cancers tikidan bon zat ki cancers henre naka program ka jongi ngi kham ban ya kani ka ya kani ka oral cancer lene ka cancer jong ka suntur nang tapat kani ka breast cancer ka cancer jong ki Jingbun but kani ka cancer ka bayade but kini ki kandiat ka benta jong kani ka pelakon ka Jingpyrkhat ka cervical cancer di balai ka long kani ka guidelines na po ministry so balai bangi kam concentrate ikini ki Jingpang cancers ki bangi la batai mensua kalong nomor ba yakini ki cancers ne ngila ban screen na do kini ki field levels kamot na do na po kini ki sub centers ki PHC ngim dan kam ki tiar kitar ki bahe ti ngila ban screen ni kini ti lada ngila ban screen yu pat ba ujongi na kini ki Jingpang kamot long kan yarap yaki ken ti nalor kini pat long kidan ki sakibai pat ki NCDs kum kani ka jingkta yu klong snam lene kini ki tiat snam kum ka stroke kani ka heart attacks nang dapat kidon pat kibakta e kitar kum mga ong mene ba kini ki NCDs bon sian ki kta e kini ki tiar ki badan hapo kamat namar katai ki NCDs ngi khat kini ki silent killers kabomot ki nong panyap ki bajar namar ba phin supet ya kadur ki brio ha kapor bi kidang sedang ka Jingpang nei phinum itho ti henrei suki pat ki kta na sapo habang yin juar pat mo haki juk ki ba le se ki ba khakipor ki ba khaman shwangi mo ki juk hakipor ki ba khaman shwa bat menta phi ba ngi ba kala long very common shisha ki ni ki NCD mo ti ki e ki daw pat haka jing sngo ka jong phi ki ba don hakin ka film mo ki e ki daw pat ki ba pelong ya ka ni ka generation menta ban long very prone ya ki ni ki Jingpang ti ka dengi apit ya ka statistic mo bengi apit ka statistic kali ka jingwat benia mo ti ka pin i bhagi por go men chwa ki khat khandai spa khandai pho ngin i bhagi di ki por ka se jala ga jingi me khalya hi ka ba ka jing yap mo ka jong ka daw jong ka jing stom ki ba haru kom ti ka baning kong hi ge de ki child health related ki maternal health related kita hi ki one top 3 ngila ban ong re ha bangi pek pat hangani ka hakini ka spas nem ka mamenta ni araja shpotion neng ngin i ba kala kani ka non communicable disease kini ki Jingpang mam bit kala sa pass lu kita ti kalong bagi ni non communicable disease pan menta kelas dang ti ke briu ke dan ke blalong aware ba ngila bagi yo e gini kilat kumnu ban lap ka por ka babiang nama gani ka program NCD hi ka page ka objective ka chongka kalong bakin screen bat ken lap ka por ka banang sedang kanang bakin yo bakin sumaru ken ka por ba yu namar ko mangipet hi ka jela ka jingi ngipet ki hospital ki bahe ale se ki district headquarter ki don ki district hospital dan ki civil hospital hoi ki hospital ki jingi ki pat dai than kita ki badan ki high end equipment mo ki bala man sumar ki Jingpang ki bala khamshir kai ringi don pat ya ki ni ki ba ki dawai ki da shin ba ki la jing sumar ki bangila ha ka level ka jong ki ken takarau ki ka program ka jingi ngi ban ma ki le screening na do na field level ka bamot ki sub center ki jingi ki PHC ki jingi ki le ka tuka population based screening man ubrio balai post nem shaneng ide ban screen man shi sien ha ka shi snam mo lada lap baki don ha ganu ka jingma lani hanu ka let's say kita ki readings ki jengki kilong borderline tikla begin advice ki gen let's say da rukom bam ki jengki lani ka ipat bagi di ban bot dian hadian ken nang tapat lada de mana gitu ki sub center ki jengi ki don ya kini ki brio let's say ki bron ni kata ka readings belum borderline ki refer ki PHC bron ki doctor nama gini ki sub center ki jenghi ki don ki staff nurse hoi ki por ki menchangi ong sub center re ki por ki mementa pengil ong health and wellness center ti kalong bagi ni ki sub center ki jenghi ngila kham upgrade yaki da ka services ki jengki but kumjur ka jingdon jong ini mid level healthcare provider learning ong CHO mo community health officer haga state ka jenghi ong mid level healthcare provider ka bamod ba ini ide iblade pass ki BSc nursing
ila dep ila BSc nursing but ngidon ye kini ki services hak nik health and wellness center ka jungi long 12 package nadu maternal health hadu kini ki non communicable disease hadu kini ki reutemen baro kita mental health lu kile ek screening hi Tinang tu pat ki refer ke PHC pe nama ki don ki doctor ki diagnose ki ai dawai but hadit kla ai dawai ki tu ki beri badai na tu ke area jong sub center kila balik simpat nani balik eta ka follow up menyo ki dawai ki dashin ki jong ki na ki tu ki sub center ki jong ki ken te ka kani ka program ka jongi ka ai ba ki dawai ki di bandon na du ka sub center balik si ki tu ki cases ki balong kumba ong mentama ka Jingpang sini dan ni ka Jingpang BP lada ki don ni ki complications te ki hab under fire ki hospital ke bakham he among ila madong ki district hospital nam ki don ki specialist namar wat ki PHC dengan pak la ben biang ki specialist hande ye ki tu ngi pha ki district hospital ye kumi ki tu ki la men segri pat ki test mo naman na benta ko ong madam syakmat naman ka ni ka Jingpang bampong ha ka ni ka program ka bangipet ka di ka oral ka breast cervical mo di yakini ka bagila man le ka long ba can screen haki feel level but can patch ki higher center la di bukidon kini suspected cases haki district hospital mendang la le ban penbiang yakiru ba kin yo bakin chem yaki sample lu kan ki biopsy bakin sapha ka to di kum kita ngila bangin le long haki ni ki haga dapet ya ka kom long jongka ni ki tenat ki jungi gin jongki ni ka health facility ki jungi kum kita ngila man le di ka long ba nengi akan ni ka cancer ki dik blak ham long advance hoi yang padadon than kita ki radiotherapy equipment ki bingi ong ye gitu ngin pala bingin pendon ha baro khat ki ni ki district hospital ki khalatli ki district hospital ki bingi don haman ki district headquarter re ka bingi don menta ka long thik ta civil hospital shilong but hanai crims tingin di ba ki cases ki ba wan na ki ki district ro ki bon mi ki wan ha civil hospital shilong na ma ki don ka radiotherapy but ka chemotherapy services pe ki aima di kita kilong kibai di habangi pet ya kata kajing kelah let si mo hakapor ke mamecha ber kapor ke bamenta kalong ba nadu kerukom bam kerukom im kajungi kala eper mencha pila manong ba shanong kendong kim dadon than kini kiba yu namar bale kia trei kia kata kia kabam kajung kir kalong ka bakoi ni menta pa kam dadon chu kata ka banong kata kajing eper lah sor ni hanong kendong kani kajing pang BP kani kajing pang sini kala kata ya baro along ta namar ka weiru nakidaw kalong ba gidon ni ki risk factors ma ka risk factors ka bomot ba ka modifiable risk factors ka de ka du ka kom bam ka kom di ka juni ka jing plan met ru la dang hiduna ka jing plan met ka nang bu jing ma yangi bangin yo ki jing pang bam ya bet ti ka bangim la man pen kala pa kalong ka panang ya ka kerta kata ka nang bu yangi ha ka jing ma mo la dang pikir ngem take care la dia debat ka weiru kalong ba ka janda mo teng haki kenthei mo kilong more prone bagin yo ikni ki jingpang ikni ki jingpang ho nadu ka jingpang ki yang ne kom niam tai ho but pindapet menta kalong ba haki por ki ba menchua kani ka jingpang shini ba ka jingpang BP ka kata iki bla khamrang ba nani ki bla khamsan de pipet menta pat what iki khna ru kala don mo hoi kitu ki badai nadu ka ngila manong na kadu ka jinglong jo ka met ka jong ki mo ni don ki juvenile diabetes nang tang ki kini ki kenthai ki ba armet ha ka por ba ki pun igum to kadon ka jingta ka jing na ga daw jong ka BP ba ka shiniru tama kitu pe kilong hadin ba kila dep ka tu ka yu ka tu period jong ki mo kila kha kila yu te kalong ba ki bun ki ja no dengan ipat menta ba kani Jingpang BP hi ka kham khata bhai ki ba lai post nam shendeng tinang kalyang ka program ro ipet bhai ki lai post nam shendeng hak by de ba kini mortality rates ba yo kini ki NCDs mo plan batai kini mortality rate jam ki tika kani ka prevalence showing point mortality rate ni kan shpang ka prevalence mo ka prevalence jong hypertension hi hapo state Meghalaya ga jungi bikile at ka national family health survey ka phase 5 te ki on 24% mo neki brio ga lai post nam shendeng ki doni gani ka jingpang hypertension ka jingkyo jong ka BP but 10% pat ki doni gani ka jingpang shidi mo ti ladang yam la bangin te la kam kita balada don de kini ki existence de kini ki lai southly ki jingpang NCD kata kala nang bo yu bri hatime jong ka jingyap kan long ladang yam pikir ti kalong ba ka mortality hi menta ngi pet ba ka life expectancy ka jongi han ka state ka jongi kalong 67 years mo ki ban yu lesing ngi ju mulin haban ong ba ki ba im palat na kata kala di by grace mo de ka jing ai ti henry ki don pat ki baklat mom pat di por
ningi ong kata kai yap khet ma daga tin khasin kata kai yap empat ipor ti don lai post tem kla khlat so post nem kla khlat ti kalong ba ka Jingban jong kani ka Jingpang non communicable disease ken ta ka daw kla kta ken ki brio ta ka badon kam hi kalong ba ngin long aware rela dia abang don ni kini ki Jingpang ngin da sumar ngin da pikir bah bat ngin yele banti ala kam ru ken kumba pi ong ro mentama ba teng gini ke kam pe ta shu te menta gini ke Jimpang re mensual ki bra kham yu te kum mena gani dan ti bayan jungi ibrang organize nam garta I high bp yo stroke ti kum kitu pa ka ban kili hakas kum dong in tem nama kum gini ki NCD mo la ni ki Jimpang kim dan teng ngim nap te ki dak kishin ngim yo I haka clip mat kum do pa ban te bangi haban let ban screen ya jong ban test ya jong pla ba ta ki lo kata even though kani ko program zongi kade no ro lai post nam seneng hendrei lada sukhen no piladap arpusan senam seneng ka bha hi ba pilet screen kade ka screening no banta ka diabetes but hypertension kade bet CCN sinam ti namar kawai mo nga kwa ban ong ru ki palba ken nga kwa ban kentu ki namar ki kan thai ne bon sen ki poi se po ki health facilities jungi namar ki le yalam inject kon ki le por ki armet ye ti ki poi hendrei bon sen ki senrang ko mangala ong pi mane ba kani ka Jingpang ne kampau ki marre ki balet jam ro kanu ki ba ya trei serum seneng kim dan Jingpang ai ti bon sen hi ngi yo I ha Jingpet ka jongi nei ki ong ba kim dan por banlet na ka banta ka screening ba kim sitam tu mo ti henre nga kwa ban kentu ye pi ba ro ba lada piladap hi arpu san senam seneng kabha ba pilet support kini ki health facilities mentale nei long man kumbai ong tani mane hapo sub center nei bon sen ki pet tangi kini ki ba armat ba ki I inject ki kilong andre mentangi ladon khat artli ki services but kani ka NCD kade ka part of the service ka bangi I hapo ki sub center haka shisnam le se ka no sin ni haban lan sisen sinam haka nugo nugo pon gila aban ikni ki center ki don bet mo ki yu ki haban ban le but barok khat ka long free no po ka sarkar kamot nadu ka testing ru ka long free nadu ki dawai ru mentande ngila penpiang ki dawai hadu ki sub center level ti long although ka prescription ki ai ki doctors ti henrei ka continuation of the treatment but ki le na po ki sub center ke kandadon kanu ko problem ni don ro ye kani ka teleconsultation between kitu ki brio ki batre hapo ka to ka sub center but kini ki specialist lane ki doctors ro long kadon ka teleconsultation ti lada ti kamot mdadan kam ken bigi brio ken haban let what you to specialist mo ti tang lengba ka teleconsultation ngila la ban teleconsult and ndade badan kam pat ban pha you to brio ti insong ti doctor bade ban pha kumta ti shubut reja kini ki emergency cases kila aban handle kini ki center ara shubut kum ka heart attack na ka stroke kila aban handle ne kum ki ni ke than nam kun dong mo ti kim dan option kum ngi shi sar ngi dan ki hospital kila aban handle kinam la ban handle namar ka ek bakin don pa sub center kinam la ban handle namar ang ki first aid kum turu kim yes first aid kila ti kadan ru kani ka ayu emergency care kade part of the services ka baki ai so can no sa da bsen lene sa da you lene bleeding mo ba the snam eru first aid kila ban ai ti balai bangi kentu ki brio bakin let ya kani ka screening ngim kwa ki brio bakin poisa ro kata ka ayu bakin yo ka heart attack ngi kwa ban lap no ai tu ka Jingpang dang kloi khnang ba dai be I tablet long la ban you can sustain ye to ka health ho ajong ki ti pietri lang na ambak isnong ek dul asi ba great awareness ka ba yete namar ba klam ka snong kane ka jing involve ki snong dei ka sedang na do ka por covid ba long mo long ka jingkur khu yingi bingi don ki snong ki Thaw ki ba yatre lang ka jing shimbenta jo ki snong lani ka jing kha jing ki snong ma haba let's say ka office ka jingi ki ju wan ben kan do kham ta me ka dim ne chu office ka pet ye ka is ka sales ma ki ju kwa ben belong ki awareness campaign ki screening ki don ki ben la le da ken dei dang ka snong ka don do ba ki bor balang ro kila long ki wan mi ban wat ki kumno bangin ya three lang em ta bang so don kam ban pelong hapo ki balang ki jong ki yang mani ki jong ki ti long kata hingga jing three lang ka snong lambat ka health department bat kumju ru na ki bor balang ru ken ki ba yu
Tidak sepriang ka jingtip la singila ban kam pikir arsha ban la syarma. Tehaba doktor pe ikran halok ni resources mo angka ban kini pi hadok no long kini ki hospital san kini ki jaka ajik sumar hang ni jala ka jongi ira la ban handle ni kum kini ki jingpang long hat ni an kumno ka success rate ka jongki kla batai kini lo kata ya kata ti ka jing don kam le ka bon palan ti kum khandiat mo ngan krani pi spang kene ka STEMI la ne ka ST elevated myocardial infarction kamot ka ne ka kade ka heart attack kidon kini ki CHC jongi hanya po is khasi health ti lada uno ubreu la ne ka breu kidon ka chest pain mo ka jingpang jong ka sedam ti kisem ya ka ne ka ECG they through a hub and spoke model kile akumno ki pha ek to ka ECG hapo ka to ka group ti kini ki badan hapo ka hub ka de ka center mo ki dehi ki doctor ki jongi ki bobon la ki kam la jong ru tangba ngi ai khuble ki doctors ki jongi ru long ki skong thu te ka jingdan kam jong ka ne ti ki tre extra kan ban song ban pet ek to ka hub te kane ka ECG ki pha hang to ha ka hab te lada ka long ki de ki medical specialist kini ki namar ngim dan cardiologist hapo long hapo ka state public jungi te ki de ki private bed mo te lada ki sam ba kadai ka ST elevated myocardial infarction kamot ba kadon ka jing block hapo uniu kiet stam jong kane ka jong uniu klong snam jongi ti lada ka long feasible ki aya kane ka inject ban pelat ya to ka clot ya to ka blockade mo ti immediately pat kendal adap le ya kata ni sarafa ikini ki cases sepo negrams te po negrams ru baros kata ke ka project jong bangi trelang ba negrams te henry menta pat nomor baklakot ke to project tingi lasem da state mo te kini ki doctors in civil hospital but baro khat kini ki medical specialist ki badan ha east khasi hills ki ran ye gane ka hab ken te da ka jing da ka advice jong ki ladap le thrombolysis ni papat sponegrams te hangte ru ni don u Dr. Amit Malvia he's u cardiologist te u take care of these cases ken ka ka jing don kam namar ka to ka jing plat jungi ka to ka block ne ka sulong transient just for the long in that way ne ka ne bangi le namar ba to shuken kibriu ki badan sepo motion ram ubriu u bayo apang se motion ram but kani ka traffic but on one sene even though with an ambulance mo long kasimporte ti lada ka don ka jing set ti baro silinter lenti ti kamot kan supen kan bo jing ma kan youtube brio ti henry da ka jing pelat jungi ka to ka blockade nomor ka to ka blockade kan lat hado komba arku saw kan tai ti kamot ngilayo ka to ka time te ban yo pat igi jing sumar ki ban long long kumya kata ban pelat pe kila adon ki brio ki banang ban le kata ne kum hakini ki center di hakini ki center hapo ki CHC CHC hapo ki CHC STEMI hi bing le ka longba ka mausanam wila ka madam shikhaman hadub likely gla successfully thrombolyze mo bong bala pin you can apply to ka jinglong blockade kum to but ha dian ka to gla yo bakin refer ne transfer your patient sha the grim skin but gla yo le sa ki further management kan hang to te bang ye kran pa halo ka civil hospital mo namar bon hi ki khamtam na nong kandong ki one be possible hatu ka civil hospital ka long well equipped ban handle ki case ada ki wan kan mung tu long bakin yarap ki pai ba kan ki don ki doctor nang ta ki don ki equipments ki bayar la ban yarap ki pai ba ki medical specialist ha ki district hospital kalamba ya ki kum ki ki case ma ki bol yo ki heart attack ni don kam ki CCU cardiac care unit along ta ti ha ki hospital ke jongi civil hospital Shillong ni don ya ka CCU ka dei sauching thia ti kalong ba I bapet hang to pat ngim don ban ong di heart specialist ni medical specialist ti ki week hospital kim pat don ni ka CCU idon ka CCU baran hani jala jongi hi kanang dei bit thick tang hang ni ha civil hospital Shillong bat hani glimpse ha ka bayar ki hat bat ki hoi ni hatura ru Garo Hills West Garo Hills ni don ni cardiologist hoi ta mahang to pe kidon ni ka cath lab ken
long kabanang pet banyak susu yang gibaran yang kena Jingpang but harga tu pat ki refer ki private hospital kin makin le kata ka management long kumdo makin you makin patdon kan ning kabanang kata ka CCU bed ma ka cardiac care bed kalau ngom ta kan ho ka state ka jongi let's say haki ni ki stem ki banangwan ginang kampen maha susu e kata namang indon kam te bat kani ka stem hi mentang imot bagian expand across the state di kumba mene kandiat mong ye keren sepang kini ki risk factors di kumba ngi ong kini ki NCD indai ila batai tani mene bagi don ki modifiable and non modifiable factors pa modifiable kamot ki bangi la ban pen kala kum ka lifestyle ke jongi number 1 dai long ka jingbang hi ka bakam thiang ka bakam dan lu ka bakam dan kini ki clan ka kambang mo dia hendrai long ngihap ban sung tho pat ke ka bangi thap hapo ka mat ga jongi long ngimde ban subam se ke ukwai uduma kita ru gidi ki bai te ko me ka kya ru bat kini ki jingdi pen bu at mo ni long ladangi la nomor ba ka bakam kata ka de ka to ka jingdi palat bat ka jingdi man kapor ti hendrai la dangi la ban control ye kini ki kata ka de ka lifestyle changes ti nang ta pat ka bam ka jongi pi menta ki por le ne nge bon kam ba long ka set ka tiu hayeng ru ngim dala ti ban pen byang ti ngi bam kat ka badan dai hendrai ngi dei ban kat mau pat ngi dei ban bam ya ka balance diet ti kum ki brish pa nong kandong ru long menta kumbi ong tani la yo lut te kini ki canned food kini ki ayo mo kini ki preserved foods ngi la yo lut kitu ki te ki khambang ru dai te hendrai ngi de ban su tho ba ka diet ka jongi ka de ban khambon ka de ka de ban khambon kini ki kini ki phnang ki ba te ya ka mat kum kini ki badam ti kituru kidan ka umpnyang haki ke batay ka mat nang ta kani ka doka ka tu ka kani ka klen ka bami na doka ru kaya rap bhai ka mat ka jongi nang ta pat ki so ru ngim de ban klat ban bam ngapet kini ki khana ki ba kham yu mentale nei long ki klat udan uso ki klat ban bam ti hendrei ka de ka habit long ngihapan penlian ni ledi te ban namar ba manu ban la ban take care fi lat na ledi mo por kidang kelung te ngidang la na yeng dai hendrei once pila cross ka to ka 15 16 years kamot dai na ledi ba phi haban inculcate ikini ki good habits ken na ro ka bam ka di mo nang ta pat kumbi ong I tani mena menta baro khan dai basibon kambet ki khana school ru ngamju iso bakin don ka por bakin le kai kin le ai ne te katuru ka de ko wai te kumangi ki kemeru nei teng ngi se perkhat hala dia bangi tre kam ro asis ngi ha ko por bingi yo astin nei te hendrei ka to ka jing tre kam de ka exercise ka long different na ka jing tre kam namar ha ka exercise long piki kat ka badan kam man ki am te hendrei ki exercise pat ki long ka da yarap sisa namar teng dei proses ngi piset sngo that che so lubat kum to hendrei la da pitia ha ka por ka bobyang pike ha ka por ka bobyang bat le tang si teng kan ta ki exercise ru nei long kan yarap si bon proses ngi pin so long fresh menta pi kum pi o menemo ka difference between men dai bat menta dei pi menta ngim don su itai kata ka green space ka bangila ban ayu mo ban ring ye ka air ka bangko dei te ki deng ki se ro ngim dan sho ka to ro ko wai na marba lara kal air ka long ka bam khu ande kin don ki ni ki jingpang jong ki tar na ban ngiring men se me to kal air mo nang ta pat kini ki bam ki di ki jong ro kini ki jingthong ki jong ne ni ai da wai ye ki te teng bo long ni ai khambon mai ka badai ban ai ro te se ki to ki ni se ki om ki jong mo te ki to ro ki ham ya ka om ka bangi di ken te kini ki so kani ka social factor na tapa kani ka climate change ru ka affect bha ya kani ki Jingpang NCD te ba ro kini ki affect bha ya ka ni ka Jingpang
kum kani ka heat stress long ka affect bhai gini ki ba ya shadam kan cardiovascular disease te kalong ba ki wei pat kum kani ka exposure gini ki toxic substances bingi ong ma lani ki heavy metals kum long matang ting ting shi ong ba ko ni ka solong heart ha ti ka tu kalong ba kala kata ik mam ko di ru ti ladang i consume kum ya ka tu ka kata in karung shi ka met ka jungi ka kata ka met ka jungi ya ki dukhat met ki badan hapo ka met ka jungi but mga kwa man ong hani ko long kham tam e ki ni ki college student mo namar kani kani ka jingbam junk food ka dalong prevalent ha but kadan ka we ka study ro bangila publish ka long ma almost 78% ni ki college student ki prefer beka ni ki junk food mo banya ka tu ko ba pin kre hayeng Ro kham suk le se banyo teng teng long ta ken ka tu le se ka taste ka di ka we mo ka taste ka di ka we but ka ru kom pin kre ka long bakloi le si ka tu ka ki shed ki kimi kpala ni ki men hayeng le si kim na kham prefer ka tu ki prefer ki ni ka ki fast food ken le ka ba nga kwa pa nong hani ka long ba ngin ngi ha ban ni ka self awareness ken namar ba ki ni hi ka kata ya ka met ka jungi ngi pinyo hangi obesity mo ba kani ko obesity ka di ka we na ki down ki banang ban pelong ya ni jingpang non communicable disease ken ka we ru mo habang ya crunch pang ka stress ro ka ri ba jur bhai ka stress long ta teng teng ngi sko ba ngi don bitang high space la de ngam la bangin express than ka kta e ka mental health ka jungi mo ka bo khat ka jungi te ka tu ken kala nang pen yu namar ba habang ngi don ni kanu kanu ga jing pang ga jing stom le se ngila ban ong ngi jing ki brio ki don ngi jing pang bampong la ngi khan hi ka mental health long i kloi bangin cope up ekanu ka ba yu ka jing sham ma la mat hayeng ha sem ru long be kia khlan te kila ma kin recover ya kata long ta ken ta ka long badon kam ha bangin avoid ka stress ngin le ngini ka tai ka ban ka num ta pen khia jing mut yengi mo habang sudon kanu ka jing sham e gum ngila bangin express ken mentality ngidon ki counselor ngidon ki professional counselors te ngi ki psychologist kila ban reach out check ki la nang so bangi don kam me khata ken ka ba khap concern e ka long bangin yethu ki me khpa jing ma ki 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 primary counselors ki bala man ai jing mut ngi ke ga sin jam ka bagi dei ban le hoi kum kita ken ngi hab long fikir bhai ka met ka jungi ka dei ro ka role jong ki big pa le se ban ai por kham bo ki khoi ti khnyak nya phai ba shiden ma habang ye de ni ki NCDs am ki ek cha jingpang ki ba her pateng longkum ka jingpang shini diabetes ni ti ba her pateng lan na ka to ki ek jingpang ki ba her pateng bar ki ek ba kun no tang how to wish men ase jan barokhat hi ki NCDs ki don ka jing hiar pateng ro diabetes nang ta hypertension nang ta hypertension ro hypertension ro ti nang ta pat kini ki cancers ro ki don ki ba hiar pateng ti ki don kani ka genetics kani ka family history nei kalong one of the most important thing hapo kini ki NCDs ki jongi tang ba kawai kalong kumta ken subo no manta mo ki kme ki pa ki jongi lana ki me et pa et ki jongi ki don ya ka hypertension diabetes lana cancers nei ka ka bangin le number 1 let ka screening te hakapor ba sukhen no lada de ba piyo ai gani jingpang ru phimda dan kamte ban pen janjar relate phisu di bet yi ki tuki dawai ki ba ai ki balong tang khan dian but phi change ka lifestyle ko jong ki in that way nei long long kanam jur katuka jingpang tang ko wenga kwa ban kentu byang ye ki parlok baro ki bas kap ekani ka program mo kelet support kani ka screening kan sempo ri pi namar ba pi le hang tu ha jan yeng jong pi ka de ha po community jong pi mo pim da dan kam ban le support ki hospital ban le yang lan ti pi le 7 minute 4 minute kala safe ye pi ti mo long ngi kum ki breu nei ngi duwai ban lat ni ki jingpang dei ti hen re rengkat bat ke jing dubai ublei ru uyarap ka ngi habangi ngi sem kya yele de ngimla ban bam kat ka bomon ngimla ban le kat ka bomon ngin su dubai bangin sat ngin ka am ti hen re ngi haban te ke yele de bat da ka jing don rengkat lam ka jong ublei bat ngin lat ke ni ki jingpang jing stam ti ba paton e mung tu hoi tang ma chu continue ga e ga ba madam yong kolong ba ki brio ki ching nang ka don ka awareness kolong very low but ting ting ka ni ka ni don ye ka ta ka ignorance ma ting ting em kwa bangin lab e ga jing pang ga jing stam
let's say gin ombaling chu yu dan ngi so bet so biang ngi so klan tingem so don kam bangin let's say health center ba gini ki health and wellness center ke jungi bangin screen ti ka long ta let's say ki on ta ke bangi let kom don ngi lap ngi tiang let's say ka e bang kwa man ong hang ni ka long bang yim di bandon ni kata ka Jingpyrkhat ka balong ta king ha ban long shine no nang ni shakman ba habangi yo bangin let's say center ke jungi yo ban screen ti habala lap hakapor ka babiang New York ru kan bangin adhere ya kata treatment let's say ka advice ka doctor ke ula ai but ngin boot the style kata kanang ba ka like boot pa ngi ka jingma let's say menta ka bangin don be take teng ka jingpang shini ngi di pitang we udawai rilada gidon sakwi pa ki jingpang mong idon lang ba ka shini but ka BP nang ta sakwi kwi bangi ong ta ki comorbidity multimorbidity kata kala nang kata shushu e ka met ka jong ubrio ti ka badon kam ngi hi ka long ba ladang im smo ngi so biang ru hani ka badon kam ko bangla kan shakamat bangin let ban screen yala dia mah kan check ka BP bat ka shini kata hi ka badi hakmat do ka bangin kiwi Jingpang gizang nang tahi te ha bangi lap ka por ka babiang yo ban sumar yala dia ban pikir yala dia kan no ding dai kum tu ngila bale full body check up ne kum na ho kila mele full body check up ho ye na kan dia jinga kran jingi suthur ba kalong ka pran kam bangin pikir hado kata ka ko yakhia namar ba kala ban her pateng rumah ada wal ada ka de non communicable disease ru te ngakwa ban ai coverage ka de ya phi ba ro an be kala pai por ban dan kal ban ni ban shai shingish pangkan ya Jingpang ba kermen ru ki pai ba ki ba pe ya program ki yo Jingmut toy de kulishi bun doctor kulishi bun phi ba Pin riu spa ya kak tien la jong pin dan kam ya ka bakan kiu kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa haka jing ya kop yele kai ya ki bajop ki yo ya ki medal ka kentien khasi ka dei takama ki don lajat ki takama gold medal kamut takama kser silver medal kamut takama rupa but bronze medal kamut takama mong dei renong nama renong kamut brass haka ktien pareng tudayakan mau kendit ho lapan mi dakapati CTV nakabenta ka jingmentoi upat ba